Here's to the eternal road. Ngi ainguh ïa U Trai namar ki jingbha bad ki jingisynei ki jong u ha ka jingim ka jong iwei pa iwei. Amen. Ha kane ka sngi nga kwah ban kren ka dei na ka ktien ka jong U Trai kaba u Paul u kren ïa kane ka bynta. Ngin ïa peit ïa kane ka bynta na ka shithi sha ki nong Philippi ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 11 haduh kaba 13. Nga kwah ban kren ha kane ka sngi ka dei ka jingnang ban long ki briew kiba sngewhun. Ne phi long kiba sngewhun. Katno ngut na phi phi sngewhun ïa lade? Nga kwah ban ïohi ka kti. Okay, phi hun ïa lade? Hooid. Ainguh ïa U Trai. Katno ngut phim sngewhun, nai rah kti. Namar shibit kita kiba rah kti ruh ngan sa kylli biang phi hun ne em ïa lade. Phi hun ïa ka jingjrong la jong? Tang ki shynrang, kynthei lei khlem ïohsngew ka sur. Hello, kham bun ki kynthei. To. Phi hun ka pisa ba don hapoh pla la jong? Ha? Phi hun ka pisa ba don hapoh pla la jong? Phi hun ïa ka jinglong jong phi? Ta, katno ngut ba sngewhun mynta la rah kti te. Hangne u Paul u kren ïa kane ka bynta shaphang ka jingsngewhun bad nga wanrah khnang ha kane ka por kaba mynta ban kren ha kane ka jingïaseng jong ki samla namar kane ka dei ka bynta ba bun sien ba ki samla ki ïaid lyngba. Mo kum pastor hooid ngi ruh la ju ïaid lyngba ha ka rta jong phi ba ngi sngewthuh dei kata nga wanrah ïa kane ka bynta. Namar kane dei ka jinghikai kaba kongsan duh. Nga lah ban ong ïa phi kawei na ka jinghikai kaba kongsan ba ngin sngewthuh kum ki Khristan ïa ka ban sngewhun. Khamtam eh ha kine ki pyrthei kaba mynta ba ngi im ngi ïohi bun kiei kiei bad teng teng ha kita kiei kiei ngi shah ïalam noh. Te dei namar kata ba u Paul hangne u kren bad kynmaw u Paul hangne u dang don ha ka ïing byndi hapoh Rom. Mynba u thoh ïa kane ka shithi. Bad u la phah rah ruh ïa kane ka shithi halor jong une uwei u briew uba kyrteng, phin lap ïa kata, shuwa ba ngan pule ka lynnong kaba 4. U phah rah ïa kane ka shithi sha ki nong Philippi halor uwei u briew uba kyrteng Epaphroditus ha ka ktien Khasi, phin lap ïa kata ha ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 25 ïa ka kyrteng ka jong u. Bad hei ba une u la wan ban ïakynduh ïa u Paul mynba u don ha ka ïing byndi. Ba kita ki bangeit hapoh Philippi ki la phah kita ki jingai ïa kaba kin rah bad ïa kaba kin ai ïa u Paul hapoh Rom. Kine ki bangeit napoh Philippi katba ki la ei ki la ïalum lang ïa kaban phah ïa ka jingïarap. Bad u Paul ha kane ka jaka u ïakren ïa kane ka bynta bad phi la phi peit hadien ba u ïakren bad u Timothy ha ka dkhot kaba 25. Ngan pule ha kane ka por ha ka lynnong kaba 2. Hynrei nga kyrmen ha U Trai ba nga hi ruh ngan wan shen. U Paul kane dei ka jingkyrmen hooid hadien u mih nangne napoh Philippi ba un leit ban ïakynduh ïa ki bangeit. Bad kane dei ka jingkyrmen ka jong u Paul ba un mih na kane ka jaka ban ïakynduh ïa kita ki bangeit. Napoh Rom ba un mih un ïakynduh biang ïa kita ki bangeit. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ha kane ka jaka u ong hynrei nga la mut ba donkam ban phah noh sha phi ïa u Epaphroditus, u para bangeit bad u para ba ïatrei lem bad u para shipai. U kren shaphang jong u, u ai kine ki bynta, nyngkong u dei u para bangeit, ba ar u dei para ba ïatrei lem, bad ba lai u dei u para shipai, bad khamtam eh u dei u nongkit ktien jong phi bad u nongpyndap ïa ka jingkyrduh jong nga. Kane ka dei ka bynta ba kren shaphang ïa une. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ba bad une u briew u la ïoh ruh ïa ka jingpang ha ka dkhot kaba 26. Namar u la kynmaw hir hir keiñ ïa phi baroh bad u da sngew pisa eh naba phi la ïohsngew ba u la pang. Namar shisha u la pang la jan ïap. Hynrei U Blei u la isynei ïa u, te ym tang ïa u, hynrei ïa nga ruh, ba ngan ym ïoh ïa ka jingsngewsih halor ka jingsngewsih. Phi, hangne u Paul u dang don ïa ka jingsngewsih, hynrei khamtam eh une u para bangeit, haba u pang, u don shuh shuh ka jingsngewsih, bad kata ka jingpang haduh ban da ïap, phi tip. Kam dei kaba suk ngan ong ïa phi ban leit na kane ka jaka shaduh sha Rom ha kato ka por. Hynrei u da leit, ba ka dei namar kata ka jingmut hi ka jong ka kyrteng ka jong u hi kaba mut uba kohnguh. U pynkohnguh ïa lade kum u shipai. Bad u leit ban ïakynduh ïa u Paul. Bad ha kata ka jingïakynduh u hap ban ïaid lyngba bun kiei kiei, wat ka ktien ka jong U Blei ka ong hangne u la pang haduh ban da ïap. Bad Hynrei U Blei u la isynei. Ka Baibl ka ong, u Paul u ong ba U Blei u la isynei bad u la pynkhiah ïa u. Une u la leit ban ai. Bad u Paul u ong, nga la ïoh pdiang ïa kita ki jingai na ka kti ka jong u. Bad u ong, nga ruh ngan phah mynta ha ka kti ka jong u ïa kine ki jingai. Lada phi peit ha ka lynnong kaba 4, dkhot ba 18, ka kren kumne, Philippi 4, ka dkhot kaba 18 ong, hynrei nga don kiei kiei baroh bad nga dap kyrhai, la pyndap ïa nga haba la ïoh pdiang na u Epaphroditus ïa kiei kiei na phi, bad ïa ki jingiwbih, ïa ki jingkñia ba pdiang hun, ba pynsngewbha eh ïa U Blei keiñ. Phi, kine ki bangeit ki phah bad ki da ïoh ban pdiang ïa kata ka jingai na ka kti jong une u briew, u para bangeit, u para ba shipai jong ba u Paul u ong. U ïoh ban pdiang bad une u briew ban wanrah ïa kata u hap ban ïaid lyngba bun kiei kiei. Hynrei u pynkohnguh ïa lade ha ka ktien ka jong U Blei. Hynrei u Paul u ong, ngam da wad khmih eh ïa kita kiei kiei baroh. Lada phi pule mynta pat ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 10 ter ter u ong, hynrei nga kmen ha U Trai shibun eh ba ynda mynta phi la pynthymmai pat ïa ki jingmut na ka bynta jong nga, ha kaba phi la ju pyrkhat shisha, hynrei phim shym la ïoh lad. Ym ba nga ong shaphang ka jingsngew kyrduh, namar nga la nang ha kano kano ka jinglong ba nga long ha kata hi ban sngewhun. Kane ka dkhot kaba 11 u ong ba ha kano kano ka bynta nga la nang ban sngewhun. Ka dkhot kaba 12 u ong, nga tip kumno ban panpoh bad nga tip kumno ban sngewdap kyrhai. Ha kaei kaei bad ha kiei kiei baroh nga la nang ïa kata ka buit ban sngew kdang ruh bad ban sngew thngan bad ban sngew dap bad ban sngew kyrduh. U kren hangne ba u Paul u ong nga la tip ïa kane ka buit. Kane ka kyntien hangto u ong ba kumno ban sngew kdang, ban sngew thngan, ban sngew dap bad ban sngew kyrduh. U la tip ïa kata ka buit. U la tip ïa kata ba kumno ba u dei ban sngewhun ha kaei kaba u long. Nangta ka dkhot ba 13, nga lah ban leh ïa kiei kiei baroh ha uta uba la pynshait bor ïa nga. Bun sien phin ïohsngew ba ki nongïalap kin shim ïa kane ka dkhot 13. Kin wanrah ïa kane ka dkhot 13 bad nga ma phi bun sien ngi ju pyndonkam ruh ïa kane ka dkhot ban ong ngi lah ban leh ei ei da U Khrist ba la pynshait bor ïa nga bad kumta ter ter. Hynrei u Paul ha kane ka por kaba u thoh ïa kane ka dkhot em, u khlem mut kumba ngi ngi mut mynta ba ngi lah ban leh ei ei, hynrei u ong nga lah ban sngewhun namar U Jisu ne uta u nongpynshait bor ïa nga, u ai bor ïa nga ba ngan sngewhun. Amen. Namar u ong nga tip ïa kane ka buit, namar ban ïoh ïa kane ka buit jong ka jingsngewhun em, da kaba kynja doh un ym lah. Dei beit ha U Trai. Namar ba bun bah na ngi, ngan ong ïa phi, ngi ngim don ïa kata ka jingsngewhun. Ki don ki briew ki pyrkhat, lada nga la ïoh ïa ka kam, nga la ïoh ïa ka pisa man u bnai, ngan sa hun. Ki don ki briew ki ong, kiba im beit ha ka dih, la ka dei ka dih kiad, dih drugs, ne kiwei kiwei ki jait jingdih, ki ong beit, lada nga ïoh ïa kato ka jingdih, ngan sngewhun, lada kim ïoh ki kulmar. Ki don ki ong lada nga la shongkha, ngan poi ha kata ka jingsngewhun jong ka jingim jong nga. Ynda ba nga la ïoh khun, ynda ba nga la pass, kumta ter ter ngi don la la ka jong ka bynta ba ngi ju buh ba ngin sngewhun. Hynrei u Paul ha kane ka jaka u kren em kaba kham pher ban ba kiwei pat ki kren. Namar balei u Paul u ong hangne, nga la tip ïa kane ka buit ba kumno ban sngewhun. Bad kata ka jingsngewhun ka jong u, u ong ba nga la tip te ïa kata ba kumno ba ngan sngewhun. Phi, une u dei u Paul. Ïa kaba U Blei u la pyndonkam radbah ïa une. To ngin ïa peit ha kane ka por, na ka Kam Apostol lynnong ba 19. Te U Blei u la ju leh ïa ki kambah kiba kham kylla da ki kti u Paul. Kat haduh ba ki la ïaleit lam ha kiba pang ïa ki rumar lane ïa ki jaiñ kyrshah na ka met jong u, ki jingpang te ki la jah noh na ki, bad ki mynsiem bymman ki la mih noh. Une u dei u Paul. Ïa kaba U Blei u da pyndonkam, ka da ka ktien ka jong U Blei ka da ong, u da leh ïa ki kambah kiba kham kylla. Mut ba pat ju leh ba kita ki jaiñ na ka met ka jong u haba dei ïa kita kiba pang, kiba pang ki ïoh khiah. Une u dei uta u Paul uba U Blei u la pyndonkam radbah ïa u. Nga lah ban ong ïa phi, kat kine ki shithi ba ngi pule, nga lah ban ong ïa phi, ïa ka Testament Thymmai ka dei ba u Paul u thoh bun. Une uba la don, ngan ong ïa phi, ïa kata ka jingshakri kaba la sdang napoh Asia Minor, kaba kut shaduh shatei sha Rome. Ne ba nga lah ban ong ïa phi, kane ka por kaba don sha Turkey, Kata ka ri Turkey, nangta ka poi sha Greece, nangta ka poi sha Rom, katdei katdei u pynïar ïa kata ka hima ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, hynrei une u briew u ong, nga la hun. Nga nang ban pynsngewhun ïa lade ha kaei ba nga long. Nga kwah ban ong ïa phi, teng teng ha ka jinglong briew ma ngi, phi tip, lada duk ruh ngim sngewhun, lada riewspah ruh ngim sngewhun. Ki don ki briew em, ki la lah ban shong ha ïing, ki la lah ban pynlut por ban pule ka Baibl. Hynrei ki kwah ban mareh wut wut sha dukan namar kim lah ban shaniah ïa ki nongtrei ba ki buh ha ka dukan. Bad ka mynsiem ka jong ki em ka khih phalok sah ba kin ym hun ha kaei ba kiei ba ki ïoh, ki kwah ban ïoh kham bun. Bad kita ki dei kiba la don kham bun. Bym lah ïa ka ban shaniah, bym don ïa ka jingsngewhun. Don ki briew ki la ïoh ïa ka kyrdan katne hynrei ki kwah shuh shuh. Ka bym hun ha kano kano ka bynta ha ka jingim. Peit bha ma nga bad ma phi ngi don ha kata ka jinglong. Namar ha ka ktien ka jong U Blei u dei tang u Paul uba thoh hangne u ong, nga la ïoh ïa kane ka buit, kumno ba ngan sngewhun. U dei tang u Paul uba ong ba nga tip ïa kane ka buit ba kumno ngan sngewhun. Bad nga sngew lyngngoh hangne ba u sngewhun haba u don ha ka ïing byndi. Hato phin sngewhun mo haba phi don ha ka ïing byndi? Nga ngeit iwei ruh na phi ki samla phin ym ong ba ngan sngewhun haba nga don hapdeng jong ka jingeh. Nga tip ruh ba phi phin ym hun haba teng phi da leit sha ïing. Phim hun haba phi peit ïa ka kamra la jong. Phim hun haba phi peit ïa ka longïing la jong. Phim hun ïa la ka jong ka jingim. Namar balei? Phi kwah ba kan kylla kine kiei kiei baroh. Kane dei ka rta ngan ong ïa phi, kaba bun sien ka jingbym hun em ka ïaleh beit. Bad u Paul hangne u kren u ong, nga la tip kumno ban sngewhun. Phi tip, une u dei u Paul uba leit ban sdang ïa kane ka jingshakri hapoh Philippi. Ha ka por ba u leit, ka ktien ka jong U Blei ka ong na ka Kam Apostol lynnong ba 16, dkhot kaba 16 ter ter, phin da ïaid shakhmat hangto phin shem ba u dei u Paul haba u la leit sha kane ka jaka haduh ba u da shah set byndi. Bad u Silas, shiteng synñia ki khie, ka Baibl ka ong ha shiteng synñia ki sdang ban ïaroh ban mane. Ba u dei u Paul uba pynbaptis ïa uto u nongap byndi. Ki jingkhang ki plie jong ki byndi. Namar u Paul bad u Silas ki ïaroh bad ki mane. Kat kata ka kam ba U Blei u leh. Hynrei mynta haba u don hapoh ka ïing byndi hapoh Rom, ka jingkhang ngam plie. Bad ki ong ruh ba kane dei ka ïing byndi ka long ba u ïoh house arrest. Namar kane dei ka jingkylli kaba kumno une u briew pat, une u para ba shakri u lah ban wan ban ïakynduh ïa u Paul. Ka daw ka dei namar u ïoh ïa ka house arrest. Dei kata u ong nga don ka jingkyrmen ba ngan sa mih. U ong nga don ka jingkyrmen bad kine ki wan namar um ïoh ban mih na ïing shabar, hapoh u shah set, um don ei ei, hynrei U Blei u phah ïa uta u briew. Ba ka balang Philippi ka sngewthuh ïa ka ban phah ïa ka jingïarap ïa u Paul. Bad uta u nongwanrah, u ong phi kam dei kaba suk. Kam dei kaban suk, ngan ong ïa phi ïa u. Nga ju pyrkhat ïa ki missionary, ngan ong ïa phi. Lada phi tip shaphang Thomas Jones tang ban wan ha kane ka Ri Lum Khasi jong ngi, ngan ong ïa phi, 6 bnai. 6 bnai u shong lieng. 6 bnai, katno? Lada ngi shong block tang shi kynta ngi la leh kumno? 6 bnai. Namar balei? Nga ngeit beit kane ka mynsiem ki don ba kin nang ban content ne ki don ïa ka jingsngewhun. Ha ka jingshakri ïa U Blei, ngan ong ïa phi, kane ka dei kaba donkam ba ko ki samla, ngan ong ïa phi, ïa kaba phin sngewhun ha ka jaka kaba phi don. Lada ha ka khyllipmat ba phim hun ïa kaei kaba U Blei u leh ha ka jingim ka jong phi em, nga kwah ban ong ïa phi kan kulmar ïa ka jingim ka jong phi. Long thik kum ki khynnah. Ki khynnah em ki shah pynbieit beit, ngan ong ïa phi, ha ki jingbam. Bad mano ba ai jingbam em, ki shu pdiang beit. Kim tip ïa kaba bha ne kaba bha ïa ka met jong ki. Bad ba bun bah ruh ha ka jingngeit ka jong ki, lada phi long khynnah em, phin ym sngewthuh ïa kaei kaba U Blei u don ban sei na phi. Bun sien phin thnum ban ba phi sngewhun. Pyrkhat hangne ïa u Paul ha kane ka jaka kaba u don te. Kam dei ka jaka kaba u suk ba u shong. Hynrei u ong ba nga ha mynta nga la tip te shaphang ba kumno, bad ha dkhot ba 11 u ong, ngan pule biang ha kane ka jaka, u ong, ym ba nga ong shaphang ki jingsngew kyrduh, namar nga la nang ha kano kano ka jinglong ba nga long ha kata hi ban sngewhun. U ong ha kano kano ka bynta ba nga don, u ong nga sngewthuh ba ngan sngewhun. Namar balei? Kane dei ka bynta em ba u Paul ba u thoh em, namar kane dei ka bynta balei ki briew haduh mynta ki ïaknieh bor. Ka daw ka dei bym sngewhun. Ki kloi ban ïashet iwei iwei namar bym sngewhun. Ki kwah ban kiew, bad lada ba ki kwah ban kiew, ngan ong ïa phi, ban ïuh nalor jongno jongno, ym lei lei, hynrei ngan kiew beit. Namar ngam hun ha kane ka bynta. Ma ngi tip u briew ba dih drugs, lada um ïoh ïa ka drugs em, u kloi ban tuh na la ka jong ka ïing. Wat lada u donkam ban pynmynsaw ïano ïano ruh u kloi ïa ka ban pynhun ïa lade. Wat u nongdih kiad u leh ïa kata. Na ka bynta ka kiad u kloi ban shoh ïa ka tnga la jong. Namar balei? Ba u kwah ban pynhun. Bad u pyrkhat lada nga ïoh ïa kata ngan sngewhun. Hynrei u Paul hangne ka bynta u kren shaphang ka jingsngewhun. Bad khyndiat ngin peit ïa ka jingïaid lynti ka jong u Paul. Ngin peit khyndiat ba u Paul u ïathuh hi da lade shaphang kata ka jingïaid lynti. Katno ngut na phi phi kwah shakri ïa U Blei? Katno ngut na phi phi kwah ban ong, A Blei pyndonkam ïa nga? Amen, nga ïohi. To, hadien kata ngan sa kylli biang kane ka jingkylli. Hadien ba nga da pule kane ka dkhot. Te ngin ïa phai bad nga na ka 2 Korinth lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 23 haduh 28. Ki long ki shakri U Khrist? Nga kren kum uba bieit eh. Nga ruh khamtam ha ki jingtrei minot, khamtam shi katdei ha ki jingsympat, bad kham palat ha ka ïing byndi, kham bunsien ha ka jingïap bunsien. U Paul u kren ïa lade. U ong, nga kren kum uba bieit, hynrei nga kwah ban pyni ïa phi ïa ka jingshisha jong ka jingshakri ka jong nga. Bad u ong, ha ka jingsympat ba kham palat, ha ka ïing byndi ba kham bunsien. Kaba mut u Paul u kham sah bun ha jel ban ba u sah ha ki ïing jong ki para bangeit ne ha ka ïing jong u hi, ne ha kano kano ka jaka jong u hi. Hooid, ym don ba tip hei ba u Paul u sah namar u ïaid na kawei ka shnong sha kawei ka shnong. Hynrei u ong ka jaka sah jong nga permanent ba bunsien ka dei ha ïing byndi. Hei? Ha ïing byndi. Nangta u ong ruh hangne, ha ka jingïap bunsien, kaba mut u la jan la jan ban ïap te. Bad u batai shuh shuh u ong, na ki Jiw san sien nga la ïoh 40 na iwei three. Katno? 40 na iwei three. Ha ka ktien phareng ong, five time I received from the Jew 40 lashes minus one. Kaba mut, kynmaw beit, ha kito ki por lada sympat em, kin ong beit tang 39. Lada 40 mut hap pynïap beit da ka jingsympat. Phi ïoh? Kynmaw beit lada ong 40 tam em, te dei kata ngi ong 39 shabuk ba u Jisu ruh u shah sympat. Namar lada tam na kata, kita kiba ïoh ïa kata ka saja ki dei ban ïap lyngba ka jingshah sympat. Phi ïoh em? 39 u ong ïa kata katno sien u ïoh? San sien. U ong na ki Jiw san sien. Nangta lai sien la shoh ïa nga da ki dieng sympat. Katno mynta? Lai sien la shoh ïa u pat da kaei? Da ki dieng sympat. Ktien phareng lei ka ong rods. Te nangta ka Baibl ka batai u ong, shisien la len thymmai ïa nga. Lai sien nga la shah pait lieng, shi miet shi sngi nga la don ha duriaw ba jylliew. Te shi miet shi sngi la pait ka lieng te. Tip u snoh ha dieng ne ha ei. Hynrei katno ka ong hangne u don? Shi miet shi sngi nga la don. Kaba mut 24 kynta. Ha ka jingleit bunsien. Ym ïoh ban shong ha kaei? Ha ka jingleit bunsien. Ha ki jingma na ki wah. Ha ki jingma na ki nonglute. Ha ki jingma na la ki para jait. Ha ka jingma na ki Jentil. Ha ka jingma ha ka nongbah. Ha ka jingma ka khlaw. Ha ka jingma ha ka duriaw. Ha ka jingma hapdeng ki lok ba arsap. Ym dei tang kata ruh, i don sngewdon sa kiei, ki paralok kiba. Katno ngut phi la ju don paralok arsap? Sngewbha rak TV. Te ym don mano phi seh pat ju ïoh paralok arsap. Nga artatien ïoh phi dei ma phi pat ne. Ha? Sa don em paralok arsap? Por dam don pisa, kumno phi long ki bud beit. Da don pisa ïa phi leh bym ithuh. Sa ïoh em kita? Phi ïathuh khana phi ong, wat ju ïathuh ïano ïano ruh kane. Ito mar syn lait na phi la ïathuh lut ïa baroh. Ha ju don em? Phi hangne u ong nga don ki lok arsap. Nangta ka Baibl ka ong, ha ka jingtrei minot bad ka jingtrei shitom, ha ka jingbym ïohthiah bunsien. Ha kaei? Ba bunsien, pastor, nga to shu pule Baibl ïohthiah. Ki sngew pule Baibl trei minot lei. U Paul u ong ha ka jingbym ïohthiah ka ïoh nongkano? Bunsien. Ha ka jingthngan bad ka jingsliang, ha ka jingshah jingit bunsien, ha ka pjah bad ha ka jinglyngkhuid. Nalor kita kiei kiei ruh kiba nabar, don ruh kiba ban ïa nga ha la ka sngi. Ka jingsumar ïa ki balang baroh keiñ, uei uba sngewtlot ba nga ruh ngam sngewtlot? Ïano ba la pynthut ba nga ngam pluh? U Paul hangne u kren shaphang kata ka lynti. U ong nga sharai ïa ka balang. Da peit ba ban sharai balang suk bha te. U Paul hangne u ong wat ka balang. U ong haduh ba nga ruh ngan plie na kiwei na ki sngewthut, da kren u Paul, u ong balei nga ngam sngewthut, nga ngam pluh. U kren hangne em ïa kane ka jingshah. Kaba man ka sngi ba u shah. Ym tang kata to, u shah kita na ki briew. Peit ha ka lynnong ba 12. Peit u shah ïa u pat na U Blei. Ka dkhot kaba 7 haduh kaba 9. Hynrei ba khnang ba ngan ym ïohsngew khraw palat eh namar ka jingkhraw kor tam eh, kita ki jingpynpaw ba la buh ha nga ïa u shiah ha ka doh, ka jingphah u Soitan ban ïoh pynshitom ïa nga khnang ba ngan ym sngew khraw palat eh keiñ. Shaphang une nga la kyrpad lai sien, nga la ïoh kyrpad kano? Lai sien. Kaba mut u la duwai lai sien. Bad ka Baibl ka ong ka jubab kumne u ïoh. La kyrpad lai sien ïa U Trai ba un pynkynriah noh ïa u na nga. Dkhot ba 9, te u la ong ha nga, ka jingaiei jong nga ka dap biang ïa me. Okay? Ka jingaiei jong nga ka dap biang ïa me. Namar la pynjanai ïa ka bor jong nga ha ka jingtlot. Da kaba kmen eh namar kata ngan kham leh thaw burom ha kita ki jingtlot jong nga, khnang ba ka bor U Khrist kan ïoh shong sah ha nga. Phi tip ba phi pule ïa kane em, nga la pyni mynne ki briew ki leh kumno ïa u Paul. Phi tip u Paul u duwai lai sien. U Blei u leh kam bah lyngba jong u Paul. Ba ka jaiñ ka jong u Paul haba ka dei ha ka met jong ki briew, ïoh khiah. Kano kano ka jaiñ la pyndei ha ka met jong u Paul, ba sa rah kita ki ïoh khiah. U duwai la jong lai sien phi U Blei um sngap. Katno? Katno ngut na phi la ju duwai ba U Blei um sngap? Te shini ba khlaiñ duwai suda. Te donkam phah duwai ha wan phah duwai phi sia. Katno ngut, long hok ban nga, phi ong nga ju duwai ba sot U Blei um jubab ruh phi. Ym don re. U Blei jubab ruh jingduwai jong phi. Don trai la duwai Trai, pynhap ïa u briew na bneng shane sha khyndew. Don Trai, nga la tah ka ex la lut, ka khlem hap haduh mynta ruh. Dei. Bun, Trai nga duwai ïa ka kam, ka dang duwai ka kam ka pla dang pei. Dei em? Kata te. Ngi ïaid. Phi u Paul hangne em u duwai lai sien khlem sngap. Ta mano ba dei kham khraw ban u Paul hangne? Don. Nga ngeit mano mano ba rah kti. Nga jingngeit jong nga kham khlaiñ ban u Paul. Namar ha kine ki sngi em ki jingïalap em. Ki long ba sngewtynnat ba, oh, kumta, kumta. Nga lah ban leh kiei kiei baroh da U Trai, hynrei u Paul hangne u pyni. Nga la duwai lai sien. Phi tip u pang ïa u Paul kata ka shiah. Ba ong wanrah u Soitan, ta dei ba jingmatlah ka khmat jong u. Um da imat bha. Dei kata Galatia 4. Dkhot ba 15 ka ong ba kita ki bangeit pa Galatia ki la kwah ban ai ka khmat ka jong ki ïa u Paul. Ki ïeit ïa u haduh katta. Kata te ka dei ka bynta. Ba teng teng ngi la shakri ïa U Blei. Te tang ba phi peit ki shakri U Blei nangne te, oh, jingibang. Phim tip, teng teng wat ban hiar ne Mawkyndon ki hap bat. Oh, di, di, di. Oh, di, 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 di. Da poi sha ïing ki ud baroh shi miet ki tip tang ma ki. U Paul u ïaid lyngba kata. Da pyrkhat u thoh ïa ka shithi u ai ka jingkyrmen. Namar balei? Kane ka shithi ka jong u Paul ha shithi sha ki nong Philippi, ka dei ka jingai jingkyrmen keiñ bad ka jingkhublei namar ka jingla kloi ïa ka jingïarap ka jong ki. Hynrei u ong, ngam khmih ïa kita namar nga la nang ban sngewhun. U ong nga la shah jingit bun sien. Phi tip ka shah jingit, ban ong ba ngan leh sha ka jingduwai ka suk. Shah jingit namar bym don khaw ha ïing te ka long kaba eh. Dei ne ym dei? Haba phim don khaw te phi hap shah jingit hi em? Bad u Paul u ong nga la shah ïa kata bun sien. La shah sympat san sien. Ngan ong ïa phi u ong 40 duna iwei three. 39. To kheiñ into san long katno? Ym tang da kata, da ki dieng shah tied. Pyrkhat u ïaid na khlaw, mano bym tieng phi ïaid na khlaw? Ïaid marwei. Khamtam por mynmiet, ym tieng na. Nonglute. U batai u ong kaei kaba u ïaid lut na kita baroh. Lada phi pule ïa kata, phi kwah ban shakri U Blei? Katno ngut mynta phi kwah shakri U Blei? Phi ong, A Blei, nga ruh nga kwah kum Paul. Rah kti. Ym don ba rah, dei ne em? Shu pyrkhat ba phi la da batai ka jingshisha, ka jingshakri ïa U Blei, da dei kane em. Nga ngeit wat kito nongpule theology kine mih noh. Oh, yeah. Oh, wow. Hynrei kane dei ka jingshisha jong ka jingim. Da peit mynta te itynnad Lodin em. Oh, ïa shad, ïa kmen hangne. Oh, kumne. Ngan ong ïa phi lada phi wan tang 10 snem mynshuwa kam long kumne. Kam long te kumne. Kiei kiei baroh kaba ngi ong kaba i best bha ha kaba la kiew em, ka dang ngi klet ban ïohi ïa ka jingsdang. U Paul u batai ïa kata. Phi tip ka jingsngewhun em, ka dei ka bynta kaba phi nang ban hun, ym dei ha ka por ba phi la kiew, hynrei phi hun ha ka por ba phim long ei ei. U Paul hangne u ong nga la tip ïa kane ka buit, kumno ba ngan sngewhun. Phi tip phi dang leit shakri em? Phi ong leit shakri, ngam ju bam ita, ngam ju bam ita, ba leit shakri bam lut katba buh. Bad ka don ka por ba leit shakri em? Hap shu ong beit. Ai zip ïa shyntur jong namar balei ym don ka bam. Bad u da ong ha kane ka jaka u ong. Ban sngewdap. Ngi nang ne em ïa kata ban sngewdap. Haba phi don da ki lak tyngka ban ong ba sngewdap te sngewbiang kein. Phi don 5 tyngka hapoh pla phi sngew nga dei nga biang ha ba jingdonkam baroh. Phi ïaid da ka kjat phi ong nga kmen. Sa i lyngngoh mo mynshuwa shu ong ba ïaid kjat dei ba duk mynta ba riewspah baroh la ïaid kjat lut. Ban bha ka met ka phad pat. Dei ne ym dei? Ha? Ka kylla te. Ha ka por da long duk ni ba jynjar te phi ïaid kjat ba riewspah pat ba dei jynjar, jynjar, ha? Namar u ong ngan bha met. Kata te ka dei kaei kaei kaba ngin sngewthuh ba u Paul hangne u ong nga tip kumno ban sngewkdang ruh. Bad kumno ruh ban sngewkyrduh. U kren ha kane ka bynta. U la tip ïa kane ka buit. Hato phi tip kum ki samla ïa kane ka buit. Ban sngewhun ha kaei kaba phi long. Ban ong nga Trai nga ainguh ïa kane ka jingim kaba me ai. Ne shu thnum beit ïa U Blei ne ban ong A Blei, balei bad nga kumne, kaei kaei ruh kam ju biang bad nga. Teng teng phi stad u shñiuh, lada u shñiuh jong phi um long kumba phi kwah, la thnum ïa U Blei. Phi don. Nadong sha dong phi don i mei, ïa phi, phi thnum i mei jong nga bym sngewthuh. Peit ïa ki khunswet ki bym don kmie. Namar balei phi tip, ngi kum ki briew em, ngim nang ban ong, ainguh ïa me A Trai. Namar balei, kum ki briew em, ngi pyrkhat lada nga ïoh ïa U Blei, nga ïoh ïa U Jisu kum u nongpynim jong nga em, ha kiei kiei baroh ngan biang lut. Hynrei nga batai ïa phi ka gospel kaba shisha. Ka gospel kaba shisha ka dei, haba ngi ïoh ïa U Jisu, ngi la hun noh tang ha u. Amen. Dei kata kane ka dkhot ka ktien ka jong U Trai ka ong na ka gospel Lukas ka lynnong kaba 9 ka dkhot kaba 23. U la ong ruh ha ki baroh, lada uno uno ruh u mon ban wan nadien jong nga, ai ba un len ïa lade, bad ba un rah ïa la ka diengphna. Un len noh, kane ka ktien len kaba mut ba un ïehnoh ïa kiei kiei kiba kynja doh. Un kloi ban bah ïa ka diengphna. Bad ka hangne ka sngewthuh ong diengphna ha la ka sngi, bad un bud ïa nga. Len noh bah ïa ka diengphna ha la ka sngi, ban ong ban bah diengphna tang sngi Blei te sngewtynnat. Hynrei ha la ka sngi ban bah. Nga kwah ban ong phi, lada ngi pyrkhat ïa ka jinglong hok ha ka sngi U Blei ngi long hok bha. Hynrei u sngewkong de shisha jaiñ kein kaba eh. Ban ong ha ka sngi U Blei ngan ong ïa phi, ban ïoh ïa ka jingktah ka jong U Trai ka long kloi palat namar ngi don ha ka jingïaseng. Hynrei hato ngi ïoh ne em ïa kato ka jingktah ka jong U Trai ha kiba man ka sngi ka jong ngi? Phi tip balei nga kwah ban challenge ïa phi ki samla hangne. Ha ka jinglong samla ka dei kane ka bynta ba phin sngewthuh ban sngewhun. Ba lada phi ong U Blei u khot ïa nga ban shakri. Shu don ba ong U Blei u khot ïa nga ban shakri. Lada pan ap tang 2 kynta shabar ym lah ban ap, phi ong U Blei u khot. U Blei u kren ïa nga pastor. Ba u ong ïa nga ban leh ïa kata. Lada ym don nongkyrshan phi kloi ban leh. Don shisien ba wan ha nga i ong, pastor U Blei u kren ïa nga kumta, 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 kumta. Nga sngap beit, nga ong, to ngin ïa duwai. Hadien kata i ïeng sah. I ong, pastor U Blei u kren te ïa nga. Nga ong, oi, U Blei u kren ïa phi, ïa nga te khlem kren. Te leh kein kaei kaba U Blei u kren. Ka long kaba eh. Namar phi u Paul u khot U Blei. U kloi ban bud. U kloi ban ïeh ka jinglong Pharisi ka jong u. Bad u kloi ban shim ïa ka jingsympat. U kloi ban shim ïa ka jinglehrain. U kloi ban long lyngkhuit, ka Baibl ka batai. Hei, ba da ka jaiñ jong u ki briew ki ïoh khiah. Haduh ba ym don jaiñ shuh, nga ju pyrkhat. Trai u long lyngkhuit baroh ki tuh lut ki jaiñ jong u namar don jingpynkhiah ne. Namar balei nga da kwah ban ong ïa phi, ka jingshakri ïa U Blei kam dei eh tang ba shu long hui hui, dui dui, dei dai. Kam dei ban shu ong beit ba nga long kumta, ba kumta, ba kumta. Hynrei ka poi ka por ba phim don ei ei. Bad Kane ka dei ka kyntien nga kwah ban ong ïa uwei u shakri jong U Blei. U ong, phin ym lah ban shakri ïa U Blei lymda phi kylla zero shuwa. Namar U Blei u lah ban pyndonkam ïa u zero, hynrei un ym lah ban pyndonkam ïa u hero. Kynmaw ïa kata, namar lada ngi pyrkhat, lada nga kwah ban shakri ïa U Blei nga hap ban long hero. Lah ban hikai ïa phi kumno ban ïeng ban kren, kumno ban pule Baibl, lah ban hikai ïa phi kumno ban rwai, lah lut ban hikai. Hynrei kato ka ding jong ka jingsngewhun, dei tang U Blei un hikai ïa phi. Amen. Namar kata ka dei ka bynta kaba ka Baibl ka hikai. Ba u Paul u ong nga la ïoh ïa kane ka buit. Bad duna bha ki Khristan ha kine ki sngi ba ïoh kane ka buit. Bad duna bha ki samla lei ban ïoh ïa kane ka buit. Namar kim lah ban content ïa lade. Ha ka por ba phi thngan, phi ïoh tang jabul, phi lah ban ong nga la kdang. Nga kynmaw por ba nga leit pule ngan ong ïa phi. Ha kata ka jaka pule kim ju ai than ïa ngi ka bam ban bam kdang. Nga kynmaw uta u nonghikai u ju hikai ïa ngi, uta u principal ba dei, u ong, phi wan ïa ka ban pule, phi khlem wan ban bam. Bad khamtam u ai kane ka kyntien, ka slogan hangto u ai beit. Phi bam ban im, wat im na ka bynta ka bam. Wow. Nga dang kyrta 18 snem ngan ong ïa phi. Da ai ja phi te tang shisien khat kumne tar pynhap noh tang kumto em. Ane ka kpoh jingthngan de phi. Hynrei nga sngewthuh kita ki hikai pat ba ngin nang ban content ïa lade. Namar bun bah ki bangeit ki hap hata ka bam. Kynmaw ko samla, phi leit mynta bad ki paralok ei ei. Teng teng ki kum thied ngan ong ïa phi. Ïa kata ka doh snam. Phi ruh phi ong, dei bang phi. Kum wan kato ka jingpynshoi, phi bam lang. Phi la klet ka ktien jong U Blei, ka ong Kam Apostol lynnong kaba 15. Ba ngim dei ban bam snam. Phi ong lei lei. Te te phi leit bad paralok ngan ong ïa phi. Ki ai ïa phi ki jait jingdih, ki ong dih waiñ long ïa u, long pop seh. Teng teng phim dei ba phi dih waiñ jingkhawai U Trai, phi dih waiñ ban buaid ïa la jong. Ba bun bah kine ki jia mynta. Long pop seh kine kiei kiei ruh ïa ngi. Ïa ngi kam long ei ei kane. Ngi hap ha kata. Namar balei? Ngim lah ban content ïa lade. Lada don kano kano ka function kaba phi sngewthuh phim dei te ban leit. Hynrei namar bym sngewlah ban shong, leit la ka leit namar don bad ki paralok. Ngan leit la ka leit. Dei da kata u Paul hangto u ong, ki paralok kiba shet, u ong, nga ïoh. Kiba long arsap. Phin don beit kata. La phi dei ha ka jaka pule, dei ha ka jaka trei, phin ïakynduh beit ha ka jingim jong phi. Lada u Jisu u dang ïakynduh ïa kita kiba arsap bad u kum u Judas, tharai nga bad ma phi ngin ym ïakynduh. Lada u Jisu u dang ïakynduh kum u Petros uba len noh ïa u, tharai nga bad phi ngin ym ïakynduh. Hynrei u nang ban ong nga la ïoh kane ka buit, ne Paul u ïoh kane ka buit, phi tip ne? Na u Jisu. Balei nga kren ïa kata? U Jisu, u khun jong u bahakhleh tam eh. U khun marwei. Ka Baibl ka ong u wan long briew. Phi tip, na ka jingduk ba phin long riewspah em, ka dei kaba bha. Hynrei na ka jingriewspah phi kylla duk em, ka dei kaba slang. Kynmaw beit kane ka kyntien. Na ka jinglong duk ban riewspah ka dei kaba bha. Na ka jingbam jah ingkhong, phi ïoh bam ruti, ïoh bam makhon, ïoh bam ki jingbam babang, phi sngewtynnat eh kata. Hynrei na ka jingbam ruti, ka jingbam makhon, ka jingbam doh, phi ïoh jah ingkhong, kata ka dei kaba eh tu. Pyrkhat, u Jisu u biang lut na dong sha dong. Ym don kiei kiei hynrei u wan ban long doh. Bad u content bad u sngewhun ïa lade haduh katta. Ba la kha ïa u, ka Baibl ka ong, ha kata ka kut, ha ka kitab Mika lynnong kaba 4 dkhot ba 8. Ka batai shai ka kha. Ngi teng teng shu ong sem kulai, sem masi, ngam tip lap na ei. Hynrei hei ba la ju buh ïa ki mrad, ka Baibl ka ong. Bad kumno ngi lah ban sngewthuh ïa kata, namar la pynthiah ïa u Jisu ha shynngoit. Ha shynngoit, lada ngi kren shynngoit, por Christmas nga peit, ki pynitynnad tang shynngoit, ngam ngeit ka long kumta shynngoit, shynngoit ka dei jaka ba ai bam ïa ki mrad. Lada phi ri ki mrad ngan ong ïa phi, shu pyrkhat tang ha ka pliang ksew phin ym nud ban bam jalang. Sa tang briew ba bieit ba bam jalang tu kajuh ka pliang bad ksew. Dei em? Kan ym bam namar balei, phi buh shabar. Ne hei ba thiah u ksew phim leit ban thiah lang. Shynngoit hangne dei ka jaka bam jong ki mrad. Phi kynmaw tu jaka theh ki shna da ki dieng kito. Ha kato ka jaka la pynthiah ïa u Jisu. Hynrei u biang beit. Um lei lei. Dei namar kata wat ki riewstad ki la kulmar. Namar ki ïohi da ka khlur ki ngeit beit. Ka dei kaei kaei ba phylla bad la ngeit beit ba yn kha beit dei ha ïing syiem. Dei kata ki poi sha ïing u Herod. Namar u Herod u dei u syiem jong ki Jiw. La pyrkhat beit ba un dei u syiem. Hynrei em, peit la kha hei. U sngewhun haduh katta u Trai. Haba u ïoh san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha, u nang ban ainguh bad ban kyrkhu ïa kata. Ngi la ïoh kata phi hun. Shu mut phi mut ban leit klas. Phi ong mei, ai nga 500, i ai ïa phi 20 tyngka, phi ong khublei shibun. Ne phi ong kumno? Tang kane, shem bun noh hi. Ne kumno ne? Ngin ym lah ban sngewhun. Hynrei U Trai Jisu haba u ïoh san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha, u da ainguh, u da kyrkhu ïa kata. Bad u da sngewhun kum kito ki synran u ïoh. Phi kwah kum ki synran jong U Jisu? Katno ngut na phi, phi kwah ba ki nongbud jong phi kin long ki synran jong U Jisu? Nga ngeit uwei ruh um kwah. Phi kwah kum u Judas? Phi kwah kum u Petros? Phi kwah kum u Ïoannis bad Jakob ba ong, phah da i mei, ym nud kren hi, phah da i mei? Phi kwah kum kita? He? Phi kwah kita ki synran jong phi, phi dang duwai ba ki ïohthiah? Phi kwah kum kita? Da lei lei phin ym kwah. Hynrei U Jisu u sngewhun ïa kum ïa ki. U sngewhun haduh katta ba u thiah ha ka tnong ka lieh. Ka la ong, ka don ka jingsiang kaba aïu, ka don tang ka syngkhlieh. Phi lah ban shim syngkhlieh ba thiah hangne? Shu pyrkhat bha, phi don syngkhlieh ong thiah hangne. Nang ïohthiah hi. Nang. Phi, U Jisu u pynhun ïa lade haduh katta ba um don ei ei ka jingkwah. Um don ei ei ruh em. Namar u tip kumno dei kata u Paul u ong nga la ïoh kane ka buit, ba kane ka buit ka dei tang ha U Trai. Khmih sha U Trai dei kata. Nga nang shu dep kren ïa kane ka bynta. Ba u Paul u hikai ïa u Timothi u ong kynmaw ïa U Jisu. 2 Timothi ka lynnong kaba 2, dkhot ba 8 u ong kumne. To kynmaw ïa U Jisu Khrist, ïa uba la pynmihpat na kiba ïap, u ong ïa kata ïa u Timothi. Bad kynmaw ïa U Jisu, kynmaw ko ki samla. Ha ka jingim jong phi, wat ym ong nga kwah ban long kum uta u pastor, kum uta u pastor, bad kum uta u pastor. Wat ym kwah kata, ong nga kwah ba ngan ïoh ka jinghikai dei na U Jisu. Amen. Namar u briew u lah ban bakla, U Jisu um bakla. Bad U Jisu u da content ïa lade haduh katta. U da pynrit ïa lade haduh katta. U sngewhun, u shah kyntait, u sngewhun. Ki beh noh ïa u, u sngewhun. Ki rkhie beiñ ïa u. Shu pyrkhat ma phi. Phi don ïa ka bor ban pynkhiah ïa ki briew. Phi don ïa ka bor ban pynmihpat ïa kiba ïap. Don kiba rkhie ïa phi, phin leh kumno? Peit te ki synran Jisu ki ong, leh kumno Trai, pynhap noh ka ding na bneng. Haduh katta te ki ong. Haduh Jisu ong, phi kren bieit kine sha. Phi dei lada phin hun ïa la ka jong ka jingim ha U Trai em, yn ym don mano mano ba lah ban pynkhih bitar ïa phi. Yn ym don mano mano ba lah ïalam bakla ïa phi na ka jingngeit kaba phi don. Lada phim hun ïa U Trai em, hangta kaba ma phi syntuid noh. U Asaph u kren ïa kata. U ong nga sngew ban syntuid noh haba nga peit ïa ka jingroi jong ki bymman. Ki don kham bun ban ïa kaei ba ki kwah. Te ba bun sien em ngi ïanujor bad para marjan, ngi ïanujor ïa lade bad kita kiwei. Balei phim ïanujor ïa lade bad U Trai? Hato phi kham im kham bam ma phi bad U Trai? Ha kaba ka jinglong doh. Shu pyrkhat ma phi ïa U Jisu. Man ka miet u leit duwai ha lum. At least phi don kamra ïa ka ban duwai. U Jisu um don kamra ban duwai ruh. U hap ban leit sha kata ka lum. Ha u lum Olib, balei? Kata ka lum Olib kaba mut ba sei ta ka umphniang Olib te, kaba mut shah kyrwat kata kita ki soh Olib ban pynmih ïa kata ka umphniang. Bad U Jisu u leit ïa lade man ka sngi. Namar u sngewthuh ïa kane kawei, ha kaba kynja doh u dei ban nang ban sngewhun. Phi sngewhun. Pyrkhat U Jisu um don pisa ïa u hapoh ka kti la jong. Ki synran ki batai don pisa katno. U lei um tip ei ei ruh em. Hynrei u hun beit. U kloi ban ïaid da ka kjat. Dei kata u hikai ha ka Gospel jong Mathaios lynnong kaba 6. U ong, u da hikai, wat khuslai phi ïa kiei kiei ruh. U da kren hangto. Wat khuslai ïa kiei phin bam, ïa kiei phin dih, dkhot ba 24 ter ter phin da pule. Wat khuslai ïa kiei phin kup. Da lade u la sngewthuh shuwa ba um donkam ban khuslai ïa kiei kiei. Ngi pat ngi khuslai. Nga ong phi, nga sngewthuh ïa la jong ruh por ba nga ïaid. Habar ba sdang ban shakri ïa U Blei, nga kynmaw ngan ong ïa phi. Haduh 2-3 baje mynstep nga shong hangtei hapoh madan Golf Link, ngan ong ïa phi, nga peit tang ki khlur. Nga ong, kumno U Blei u kular ïa u Abraham ba u ong ngan pynroi u symbai jong me ki khlur. Nga shu peit ïa kata. Namar balei? Ngam don shuh da kawei pat ka nuksa ba ngan khmih da uno uno ba ngan ïoh ka jingïarap. Hynrei Trai, nga ong, me lah ban leh ïa u Abraham, balei pat? Nga kylli ha kata ka jinglong samla ka jong nga. Namar kata ka dei kaei kaei nga kwah ban ong ïa phi. Namar lada phim buh shuwa ïa U Trai, phi buh shuwa ïa ki briew, phi khmih ïa ka jingïarap na ki briew. Bad ka Baibl ka ong, long ba tim ïa u briew uba shaniah ha para briew. Dei kata phi lah ban mong, dei kata u Paul u la dep ong. Nga ruh nga thut, u ong. Namar balei la shah pynthut bun sien. Lada phi shaniah ha ki briew em, phin shah pynthut. Lah ba phi don u samla, uta u samla u ïehnoh ïa phi. Bad namar ba u ïehnoh u samla phin ong ngan ym duwai shuh. U Blei u khlem leh ei ïa phi. Dei u samla jong phi. Ne ka samla ka ïehnoh, phi kulmar, phim nang ban ïohthiah ïohdem, bad phi da dom U Blei, bad phi ong, A Blei, lada me don balei me leh kumne ïa nga. Ym dei U Blei u leh, dei jingjied jong phi. Pyrkhat bha ruh ki jingeh kaba ngi don, kam dei ka jingai ka jong U Blei, ka dei ka jingleh jong ngi. Ba bun sien ka rai kaba ngi shim ha ka jingim. Ha ka rta kaba dang 20 snem ba bun sien, ka don khun saw ngut ba ki ong ngi don jingeh. Kumno phin ym eh, ha ka rta 20 snem phi don khun saw ngut. Namar balei, ha ka rta 13 snem, phi la itynnad samla. Bad ngi thnum ïa U Blei. Bad ong, A Blei, balei katne? Bad kata ka dei kaei kaei ka bynta ngi teng teng ngi klet noh ha ka jingim ka jong ngi. Ba ka jingeh kaba ngi ïaid lyngba ba bun sien em, dei teng teng ka jingjied jong ngi. Hynrei dei tang ka jingai ei ka jong U Blei, ba U Blei u sei ïa ngi na kata te. Ban sei dei ka jingai ei ka jong U Blei te, dei kata ka jingai ei. Kam dei ei ba ngi leh, dei U Blei u sei ïa ngi nangta. Dei U Blei. Phin don beit ka jingbymsngewhun. Phin don beit ka jingkhuslai. Phin batai beit nga don ka jingeh, nga don kumta. Hapdeng jong ka jingeh lada phi nang ban ong, A Trai, nga ïaroh ïa me. Kata ka dei ka jingngeit ba phi pyni. U Daniel ka Baibl ka batai. Ngi sngewtynnat bha ban ong, u Daniel ha krem ki sing. Hynrei shu pyrkhat ma phi, dei ma phi ha jaka jong u Daniel, phin leh kumno, Trai? Pyrkhat u Daniel por ba rung ha krem ki sing. La lah ban ong, Syiem, map noh ba nga la kum duwai. Ngi nud. Pyrkhat ma phi, ngi shait pule bha. Phi tip, ha ka Baibl em, ki batai shaphang kine ki heroes of faith. Ma ka batai shaphang kita ki riewshlur jong ka jingngeit. Ha ka Hebrew 11. Haba ngi pule, ngi nang aïu na ki? Peit, uwei ruh um don ha ka jaka babha. Pyrkhat u Daniel ne. Ha krem ki sing por ba u leit ban rung. Kumno u rung ruh phi? Ki sing kim nang kim kyrhuh, Trai. Ki ong, lada u sing u kyrhuh kumba 8 kilometer ïohsngew. Kat nangne ngan ong ïa phi sha Motphran. Ïohsngew lada u kyrhuh u sing nangne. Namar ba u da kyrhuh ma u baroh ki tieng lut. Wat lada ka size ka jong u kham rit ban u hati. Hynrei u da kyrhuh ma u te kham khlaiñ. Dei namar kata peit shynrang ba bun sien, ma phi sa samla phin sngewthuh. Bun sien tieng bha ïa ka tnga namar ka khlaiñ kyrhuh. Lada la kyrhuh ma kam long shuh. Dei mo, phi sa nang samla, ai nguh ïa U Blei. Teng teng ka da kyrhuh te phi. Oh, oh. Wat u sing ruh u tieng, tang na ka tnga la jong hi. Lada phi tip ïa kata. Oh, da tieng. Wat u sing ruh te. Bad pyrkhat ma phi. U Daniel u don hangta krem ki sing, kumno, Trai, u shong? La lah ban ong, u bangeit te. U duwai. La duwai, um dei te ban don ha krem ki sing. Dei em? Haba duwai te um dei ban don. U Blei u la dei ban leh kaei re kaei ka kam ba ban pyllait ïa u na krem ki sing, em. U Blei u ong, khlieh rung me ha krem ki sing. Pyrkhat lada phi duwai ban ong, Trai, pyllait ïa nga. U Trai u ong, khlieh rung, nga khlem ong pyllait. Kaba eh em. Ha kane ka miet nga khlem wanrah ban ai ïa phi, mo, ban ai jingbam doh, nga wanrah shyieng ïa phi jingshisha. Kin don ki jingduwai jong phi ba U Blei un ym jubab. Phi duwai haduh mynta, haduh ka sngi ba phi leit noh nangne ruh U Blei un ym jubab. Namar U Blei u ong, nga kwah phin ïaid lyngba. Amen. Lada ki khun Israel dei ka por mynta, por mynsiem poi duriaw basaw, ki la shong planning shuwa kumno ngin shna jingkieng. Phi ïoh, hynrei U Blei u ong, ngam donkam ïa kata, ngan pynïaid lyngba. Bad da pyrkhat mo te khun Israel ki ïaid na ka duriaw basaw jingsngewtynnat. Katno ngut kwah ïaid? Shu pyrkhat ma phi ka dam sait ka kad arliang kumto phin ïaid. Phi nud ban ïaid, lada phi ïohi ym don ïit, ym don ei ei ba kah te kane. Lano kan wan, no guarantee. No guarantee lano kane ka um kan wan biang. Dei em? Nud ban ïaid. Bad shu pule, bad shu sngewtynnat, ka sngewtynnat palat. Hynrei ka jingshisha ban ïaid em kam dei ka suk. Nga kwah long nongïathuhlypa. Ïaid kumba Isaïah ne, 3 snem ïaid lyngkhuid. Phi tip ba bun sien kim ju ïalap une U Blei mo. Namar balei, nga tip phi la ïa wan na ka taïew sha ki taïew, nga tip bha te shane. Nga kwah ban hikai ïa phi kane ka bynta. Ba uta u dei U Blei jong ka Baibl. Ki bun sien ngi kynmaw Isaïah, Isaïah u ong, nga hangne Trai phah ïa nga. Katno ngut phi ruh phi ong, nga hangne Trai phah ïa nga. Peit um don kti shuh mynta. Namar balei nga kren ïa phi ka jingshisha. Ka jingshakri ïa U Blei ka dawa ei ei na ngi. Te kata u Paul u ong ha ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba 12 dkhot ba nyngkong u ong, Ka jingshakri ïa U Blei ka dei kaei? Ka jingkñia kaba im, kaba khuid bad kaba pynsngewbha ïa U Blei, ba phin aiti ïa ka met jong phi. U Isaïah samla briew, ngan ong ïa phi, lyngkhuid, namar U Trai u ong kane, nga long ka dak keiñ ïa ka Ethiopia, nga long ka dak keiñ ïa ka Egypt. Ïaid lyngkhuid ma me. A Blei, nga leh aïu ma nga la lah ban ong em? Hynrei kum u shakri jong U Blei u hap ban ïaid lyngkhuid. Phi tip, mynta lei duna ba kin ong, pastor, ba U Blei u khot ïa nga sha ka jingshakri. Namar balei? Nga tip ba kumno ba da U Blei u ong khot ïa nga sha ka jingshakri, ngan leh kumno. Phi tip me ïa nga, nga namar nga ïaid lyngba ïa kata, nga kynmaw kita ki snem ba U Blei u, nga kwah ban ong ïa phi, nga ïohsngew beit kata ka sur ba U Trai u khot, ka shisien nga leit kren bad itei i pastor. Pastor, U Blei u kren ïa nga. Pastor sngap, balei, kren ïa u? Ma ngan shakri ïa u. Itai i pastor im leit sait pynkhana. Phi tip, i ai ïa nga kata ka balti bad kata ka brut, khlieh sait pynkhana ïa u. I khlem sngap shuh i ruh. Nga dep sait pynkhana, nga wan biang, ong nga, pastor, U Trai u ong ïa nga, i ai nga sa da kawei ka brut, khlieh sait khiew. Nga ong nga, Blei u khot ïa nga da kaei? Nga la mut bih balang to ka por. Ong nga, ine i pastor bym sngap. Hynrei mynta nga ong phi em, i pastor hikai, ka jingshakri ka dawa ïa kata. Nga kwah ban ong ïa phi, ïa kaba U Blei u khlem khot ïa phi em, wat nym kwah ïa kata. Hynrei kaei ba phi khot ïa phi, sngewhun ïa kata. Kane ka bynta ba u Paul haba u kren ha kane ka jaka em, u kwah ban pynkynmaw ïa nga bad ïa phi kane kawei. Lada phim hun ha kaei ba phi don mynta, phin ym hun ruh ha kaei ba phin sa don lashai. Phi, u Paul u sngewhun hangno hangne? Ha ïing byndi. Hei? Ha ïing byndi. Phin sngewhun trai ban don ha ïing byndi? Sngewhun trai? Wat nym sngewhun. Namar u long content, um don ïa ka jingthut shen. Um don ïa kaei kaei. Hynrei u shim ïa kata ka jaka kum ka kabu ban thoh ïa ki shithi. Ba bun bah ki shithi kaba u Paul u thoh, u thoh na ka ïing byndi. Shu mutdur mynta phi, phi don ha ïing byndi, phin leh aïu? Kata ruh phi don namar phi la ïalap ïa u Jisu. Phin leh aïu? Nyngkong duh phin ïam. Ngin leh aïu nyngkong ngin ïam? A Blei la lehraiñ, A Blei, nga don ne jied pyllait noh ïa nga. Ngin ïa duwai ïa kata nyngkong, ne em? Kaba ar, la duwai, la duwai, la tlot sa kaban duwai, thiah shuwa shiphang. Khie biang, sa ïam biang. Hynrei kata ka jingduwai, bun sien ki briew ki duwai, nga ong ki duwai aïu, nga ruh ngam sngewthuh namar balei. O Trai Jisu. Wah. Teng teng ki khyllung de kren ïa phi kumta phi sngewthuh. Ha? Ha ong sha en shuwa sa ong. Balei nga shah ïehnoh kumne, balei nga long marwei, balei mem ïohsngew shuwa nga la leh pop ïa u. Ki don lei ki Khristan, ngan ong phi, lada ka wan ka jingeh ha jingim jong ki em, ki wad shuwa kaei ka pop ba la leh. Ka jingeh kam wan namar ka pop, ka jingeh ka wan ban kyntiew ïa phi. Amen. U Blei u pyndonkam ïa u Paul ba un thoh ïa ka shithi. U la lah ban ïam, u la lah ban sngewsih, u la lah ban kthang. Hynrei u shim ban sngewhun ha ka jaka ba u don, u ong, at least nga ïoh ban laitluid na ka jingshakri, ban leit sha shabar. Nga shong beit hajuh. To ngan leh kaei kaei kaba bha. Bad u la leh, kata ka dei ba un thoh ïa ka shithi sha ki balang. Ym dei tang u Paul, pyrkhat u Ïoannis, u apostol Ïoannis, u shah bret hapoh Patmos. U shah bret namar kata dei ka saja. Hynrei ka Baibl ka ong hangta u ïoh man ïa ka jingpynpaw. Ha ka jaka kaba dum ba phin don, hangta phin ïoh ïa ka jingshai jong ka gospel. Amen. Ha ka jingkut lad jong kaba kynja doh, phin ïohi ka jingplie jong ka jingkhang kaba kynja mynsiem. Lada phim don pat ha ka jingkut lad jong kaba kynja doh em, phin ym ïohi ba ka plie ka jingkhang ba kynja mynsiem. Namar phi dang sngew kwah bun kiei kiei. U Paul u kren ïa kata ha kane ka jaka. Haba nga pule kane ka Salm 84 em, nga sngew phylla. Naba shi sngi ha ka phyllaw jong me ka kham bha ban ïa ka 1000. Nga kham sngewbha ban ap jingkhang na chowkidar ha ka ïing U Blei jong nga, ban ïa kaba shong neh ha ka ïing jaiñ ka jingbymman. Kham bha kaei? Ki don ki briew ki ong, ngi pastor ngam sngewhun ha ka office ba trei kumta, kumta, kumta. Lada phi sngew bymman, ïehnoh, wan long chowkidar ruh. Phi kwah kata? Ha? Te wat ju ud pat. Pat wat leh bymman kito ki jaka, shu duwai beit, ong Trai pynkhuid. Amen. Amen. Lada phi thnum, ïehnoh. Phi sngew uto u samla jong phi u pyndik palat phi, ïehnoh. Ong Trai pynlong ïa nga ba ngan long marwei. Amen kynthei. Kata ka amen la stui. Lada ka samla jong phi pyndik palat, ïehnoh. Shong marwei. Amen shynrang. Phi teng teng ïa thnum sah. Peit David shu ong. Phi u nang ban content. Kat u syiem. U da don ïa ka por ban leit shad ha ka synduk jutang. U Syiem de. Pyrkhat phi Conrad Sangma wan shad jingïaseng te kulmar na. Ha, shu pyrkhat ba wi. U dei tang Chief Minister ba la jied da u paidbah. Hynrei une u dei u Syiem ba la jied da U Blei. U don ïa ka por beit tang na ka bynta jong U Blei. U tip ban sngewhun dei tang ha U Blei. Ngi sngewhun ïa kata. Long ka Mary seh Magdala. Ka leh aïu? Haba wan Jisu klet lut ka kam ka jam ka shet ka tiew. Shong beit ha ki kjat jong U Trai ngi phi. Nga kwah eh ban duwai ïa u pastor ngam don por. Ngam don por, dei kata U Trai u ong ko samla. Ong kumno? Ecclesiastes 12 ong kumno? Dkhot ba nyngkong. To kynmaw ruh ïa u nongthaw ha ki sngi ki jinglong samla jong me. Ne ka thoh tymmen ne. Ha ka jinglong tymmen ne samla ne. Ba ka ktien ka jong U Trai ka ong. U ong beit. Kam bha ïa nga ban long nongap jingkhang. Nongap jingkhang u trei kam aïu? To, u trei ka kam aïu nongap jingkhang? U plie dien ba rung, u khang biang. Shuwa phi ong Blei u khot ïa nga ban shakri. Phi ïoh ka kam hangne dei ban ap beit tang te plie jingkhang te khmat na. Phin trei trai. Phin ym ong re. Ka jingim jong nga ka don dor aïu nga ïoh kum kane ka kam. Dei em? Nga don dor aïu nga ïoh kum kane ka kam. Hynrei phi tip, ka Baibl ka ong, ka jingplie jingkhang ha ka ïing ka jong U Trai em ka kham khraw ban ka jinglong syiem. Te pyrkhat ma phi ïa ka dor. Ban long u nongap jingkhang ha ka ïing U Trai kham khraw ban ïa ka jinglong syiem. Kata ka dei ka dor te. Teng teng ngi klet noh. Te kata ba bun sien ki pyrkhat ba kiba shakri U Blei ki dei ba duk, ba kyrduh, ba duna, bym don ei ei, ba kumta ter ter. Bad nga sngewsih ruh ba bun ki wan. Kim ïoh kam ei ei shuh, U Blei u la khot ïa nga ban shakri ïa u. Hynrei ngi jied ïa ka ban shakri ïa U Blei, ban ba shakri ïa ka pyrthei. Amen. Dei kata ba bun sien ki briew ki ong nga shakri ïa U Blei, ki leit skul kim treh record bha shuh. Bad ki kwah ban shakri ïa U Blei. Lada phim nang phim stad ngan ong phi, phin ym sngewthuh ruh kaei ba Baibl ka thoh. Phi ïoh ïa kata? Khamtam phi pule kitab jingpynpaw phin ong ka thoh aïu ngan ong em dei ïa ngi. Kata te ka dei kaba ma. Namar balei? Ba ngim sngewthuh ïa kaei ba ka hima jong U Blei ka kwah na ngi. U Paul u batai ïa kane ka bynta barabor ïa ki shakri jong U Blei nga ju hikai beit. 2 Korinth 11. Peit kaei ka dawa ka jingshakri jong U Blei. Ngam tip ïa phi hap shah thngan baroh shi miet. Phi hap shah thngan baroh shi sngi. Ïa phi shah sympat, phi shah kren beiñ. Ki briew kin ym ïaroh ïa phi, kin ïatroh ïa phi. Phi shah ïeh marwei teng teng haba phi leit jingleit. Ba bun bha ki jingjia ba phi hap ban ïaid. Teng teng phi don ha ka jingma ka jingtieng. Teng teng phim lah ban shakri U Blei tang haba shai. Ni la kata baje la miet mo. Haba shakri U Blei te ym ju don miet, ym ju don sngi. Kata ka dei te, phi u Paul u ïaid lang ba bad u batai kata. U ong ha kine baroh nga la nang ban sngewhun. Dei namar kata Hebru 13:5 ka ong. Sngewhun ha kaei phi don. Sngewhun ha kaei ba phi don. Phi kane ka dei ka bynta lada ngi ngim sngewthuh ïa kata em ban sngewhun ha kaei ba ngi don. Lada mynta phi don ha ka ïing ba phi sngewthuh ba pat don ba kylla phi dei marwei em ong ai nguh ïa me A Trai me buh khnang ïa nga ha kane ka jaka. Ba ngan long ka jingshai, ba ngan long ka mluh ha ka ïing ka jong nga. Lada phi wan shakri na ïing marwei em, ong ai nguh ïa me A Trai ba me sei ïa nga, nga tip ma nga nga dei kata ka nongrim ha kane ka ïing, nga tip haba ñiah lyngba ka jingeh, hynrei ai nguh Trai ba me sei. Bad ai A Trai na ka shyntur jong nga kano kano ka ktien kaba sniew kan ym mih. Bad na ka jinglong jong nga kano kano ka bym bha kan ym long. Ngan long nuksa keiñ. Lada phi don ki paralok hapoh college ne hapoh kita ki jaka trei ki jong phi, phi sngewthuh ki bym ngeit. Phi bun sien phi ong A Trai sei noh ïa nga, hynrei U Trai u buh ïa phi ïa kata, namar U Trai u kwah ba phin long jingshai ha kata ka jaka. Phin long mluh ha kata ka jaka. Phi dei ban sngewhun ha kata ka jaka. Bad ong A Trai me don ka plan kaba khraw ïa nga hangne. Ngin hynrei ngi ngim don por ban invest ïa lade ïa ka ktien jong U Blei. Kynmaw ba ngim don por ban invest ïa lade. Ngi sngew kane dei ka investment kaba long kaba lehnoh ei, hynrei kynmaw phi, kaei kaba phi invest ha U Trai em, ha ka career ka jong phi kan ïarap bha ïa kata. Amen. Wat la na ka kam phi ka sngewthuh ba ïa kane kawei. Hangne balei nga ong nga wanrah ne ka kyntien invest, namar balei phi tip, ka dei ka investment. Man ka sngi ba nga pule Baibl em, ka dei ka investment ba haba nga da ïeng nga lah ban kren. Amen. Ym dei ba shu ai kren ïa nga, nga kylli nga phone ïa no, nga sngewthuh ban invest ïa lade ha ka ktien ka jong U Blei la palat 23 snem mynta. Invest ïa lade man ka sngi ban kynmaw ba nga donkam kata ka kot, nga donkam kata, nga donkam kata, ba ngan ïoh ban invest ban sngewthuh ïa kane ka ktien. Ngi Ban thied Baibl ba 250 ne ba 300 ym don pisa. Hynrei kwah tip lut shaphang ka Baibl. Dei namar kata nga ong, nga shu ong kumne. Ïa kine ki pastor, kine sangwar ki tip, ma shai dang sara nga shu ong ba ine. Ngam ju thied kiei kiei baroh, hynrei ka Baibl mar shen mih thymmai nga la thied. Nga sngewthuh ban invest kaba dei ha ka ktien. Ne kumno ba ngan sngewthuh. Nga kwah ban ong ïa phi invest ha ka ktien ka jong U Blei. Amen. Hynrei u Soitan barabor un ong kane ka dei ka investment kaba lehnohei. Hynrei kane ka investment em ka pynkhlaiñ ïa kaei phi tip, ïa ka relationship ka jong phi bad u. Um dei tang ba phi la invest ha ka ktien. Hynrei phi hap ban ong ba shu ong ha ka ktien phareng mo, put it into practice. Lane phi hap ban leh ruh ïa kaei ba phi la dep invest. Dei em? Ïa kaei ba phi la invest. Shibun mynta phi la invest ka pisa ha ka dukan. Mynta ka sngi phi la dep 3 lak phi la invest kane ka dukan. Lashai ka sngi phi khang beit ngam donkam leit sha dukan ngan thiah noh la long ta. Ka mut phi hap leit man ka sngi te sha dukan ban die. Kajuh ruh man ka sngi phi pule ka ktien, man ka sngi phi hap ban leh ruh ïa ka ktien. Amen. Man ka sngi phi hap ban leh ïa ka ktien. Dei kata u Jakob u ong na kawei 25 u ong long ma phi ki nongleh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kaba khatduh duh ngan ong ïa phi. Barabor wat nym klet pat ïa ka jingïasyllok. Ka jingïasyllok kaba nyngkong bad U Blei. Ka jingïasyllok kaba ar bad ki para bangeit. Bad ki para bai shakri. Ha Hebru 10:25 ka ong wat nym ïehnoh ïa ka jingïaseng lang. Ha Gospel Mathaios 18 dkhot ba 18 haduh 20 ka ong. Hei ba phi ïaseng lang ar ne lai ha ka kyrteng jong nga. Hangta ngan don lang. Kaei kaei phi teh khyndew kan long ba la teh ha bneng, kaei phi pyllait khyndew kan long ba la pyllait ha bneng. Ka don ka bor ha ka fellowship. Ka don ka bor ha kaei? Nga sngewsih mynta shu ong balang fellowship, ym dei ka balang fellowship. Fellowship mut ka jingïasyllok. Ka jingïasyllok hapdeng ki para bangeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Kaba mut ha kata ka jingïasyllok ym dei ban rah ïa ka kyrteng jong u briew, yn rah ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Kata ka dei ka jingmut jong fellowship. Kam mut fellowship ba ha kaei ba ki briew mynta ki mut. Te dei kata kynmaw ba kine dei ki saw tylli ki bynta kaba ai bor ïa ngi ba kumno ngin lang ba ngin sngewhun. Kaba nyngkong ka dei ka relationship bad U Trai. Kaba ar ka dei ba ngi invest ïa lade ban sngewthuh shuh shuh ïa U Trai lyngba ka ktien ka jong u. Kaba lai ngan ong ïa phi kaei kaba ngi sngewthuh ngi leh ïa kata ka ktien bad khamtam eh kaba saw ngi donkam ruh ïa ka jingïasyllok hapdeng ki para ba ïangeit lang. Amen. Lada phi ong ngan shu shong beit ha ïing, la biang nga dep invest, nga la biang kata, ngan shong noh ha ïing. Em, phi hap ban leit sha ki jingshakri, phi kynduh iwei iwei, ka ai mynsiem ïa phi. Bad phi ïoh ïa ka bor. Bad Soitan u khang bha ïa kata, dei namar kata ha kine ki sngi u pynlong ïa ngi em, ba ngin long kiba jaipdeh ïa kaba ngin leit sha ka jingshakri. Namar um kwah, u ong phi la tip la biang katto, em. Nga ainguh ïa U Blei ba mynta ka jingïalap ka poi sha ki ïing. Hynrei kam mut ba phin sangeh noh ïa kaba phin leit shakri kein. Phin sngewhun noh ha ïing, phi hap ban leit, phi hap ban mih. Bad kata ka dei kaba pyni em ba phi nang ïa kaban sngewhun. Nga shu ong ha ka pyrthei em, sngewhun lut kaei kaei ba phi ïoh. Hynrei ha ka jingïadei ka jong phi bad U Trai em, ong Trai ngam pat hun, nga kwah ban ngam jylliew shuh shuh. Nga kwah ban sngewthuh shuh shuh ïa me. Nga kwah shuh A Trai ban tip. Nga kwah shuh kata ka dei ban long. Nga shu ong ha kaba kynja doh sngewhun, ha kaba kynja mynsiem phi to da kwah hir hir ïa ki jingai. Amen. Ha kaba kynja mynsiem wat ju hun, kwah shuh. Namar kata ka jingïakwah kan pynlong ïa phi ba phi dang ngam ha U Trai. U Trai un kyrkhu ïa ngi ha kane ka por kaba mynta kein.